India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Na ka liang ka seng hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka por sha ka por halor ka jingkynrei jong une u drugs, bad ngi la ïohi bad ngi sakhi tang ïa kine ki khyndiat sngi kaei kaba jia ïa uwei na pdeng ki paradoh snam jong ngi kaba la jia hangtei ha PB, ïa kaba u la shah ban knieh ïa ka pisa ha ka por ba u ïohthiah. Te hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor jong ka jingdon jong kine ki briew kiba die bad kiba donkam ïa une u jait jingdih, na ka liang ka seng mynta ka step ngi la ïoh ban leit jurip bad ban khynra ïa kiba bun tylli ki jaka, naduh nangtei napoh, ngi la sdang nangtei na Motphran, kumjuh ter ter hatei hapoh Khliehïew, ka stand sumo hangto, nangta de hangne hapoh Them Ïew Mawlong, bad kumjuh hangne hapoh ka stand kane hapoh Anjali. Te ha jingleit khynra jong ngi ka seng, ngi la lap pylleng pylleng da la jong ki khmat, haba ngi la sakhi ruh katto katne ba ki dang pyndonkam ïa une u drugs da kaba ki inject ïa ki kti. Bad kumjuh ngi la ïoh ruh ïa kiwei pat kiba pyndonkam ïa une u jait jingdih ha kiwei pat kine ki jaka. Bad ngi la sakhi halor ka jingphla ka jong ki ba ngi la kylli, ngi la tohkit ïa ki ba kiba die ïa une u drugs lane kiba supply ïa une, kiba bun ki dei nangtei napoh Ajmera. Katu ka lum survey kaba ha kaba na ka liang ka seng dang khyndiat taïew ngi dang wan ban khynra hangto. Bad mynta ka sngi ngi la sakhi na ka jong ki khmat ba lyngba ka jingïathuh jong kito kiba ngi ïoh bad ki la ïathuh ïa ngi ba kiba supply ïa une u drugs ki dei nangto na katu ka jaka, nangtei napoh Jan Ajmera lum survey, bad kumjuh nangne napoh Mawprem, bad kumjuh nangne napoh Jhalupara. Te kane ka long kaei kaei sha kaba i ma sha, namar ba ka buh jingma ïa kiba ïaid ba ïeng. Wat haba ngi la lap, ngi la sakhi ba wat mynsngi mynshai, kaei kaba jia lei hangtei hapoh Motphran, ka don katu ka jaka Bret Ñiut hangto, ha kaba ki don kine ki nongdie kiba dei paradoh parasnam jong ngi kiba shong ban die jingdie hangto, ki sakhi markhmat ïa kata ka jingwan jong kine kiba pyndonkam ïa une u drugs. Bad mynne ngi la ïoh bat ïa ki, bad ngi la ïoh ban ïakren bad kito ki briew kiba shong dukan hangto, ki la ïathuh ïa ngi ba na ka por sha por kine ki briew kiba ju wan ban pyndonkam ïa une u injection da kaba dung ha ki kti jong ki, ki wan man la ka sngi. Bad kaei ki ïathuh ïa ngi ba na ka por sha ka por ka buh jingma ïa ki, namar ba ngi lap bad ngi sakhi ruh ba ka jingshah tuh hangne ha ïew na ka por sha ka por, ka jingshah kloh pla ka long kaba la palat, bad ki don kiba shah tuh ïa kine ki tiep kali, ki tiar kali baroh khoit. Te na ka liang ka seng ngi la dep ban maham tyngeh ïa kine kiba pyndonkam ïa kine ki jait jingdih, bad na ka liang ka seng ngin sa shim pat ïa kawei pat ka sienjam ha kaba ngin sa nang leit pat sa sha kiwei ki jaka ba ngin leit ban ïaleh katba lah ban rat dyngkhong ïa ka na ka liang ka seng. Kumba hynñiew ngut ïa, bad ki don ruh kiba la lait phet noh ha ka por ba ngi poi ma ngi, bad na pdeng jong kine kiba phet ruh ki don kumba lai saw ngut ïa. Te kawei ruh nga kwah ban ong ba kane ka jaka hangtei hapoh Motphran, ka jingdon jong katu ka jaka Bret Ñiut hangtei ka long sha kaei kaei kaba buh jingma bad kaba i sait met. Namar ba ka buh jingma ha kawei ka rukom, kine kiba pyndonkam ban dung ïa une u thyrnia inject, da kaba pyndonkam ïa kine, ki rieh ha katu ka kyndong jong katu ka kali kynñiut. Te na ka liang ka seng ngi phah kane ka khubor sha ka bor jong ka municipal ba ka dei ban weng mardor ïa kane ka kali kynñiut, ba lada ka donkam ba kan buh ïa ki kynñiut hangto, ka dei ban phah da ki kali ki ban wan mynstep bad lane janmiet. Na ka liang ka seng ngi buh por ar sngi ïa ka municipal, lada kam lah ei ei ba kan weng ïa kane ka kali kynñiut, na ka liang ka seng ngi lah, ngin sa tan hi ïa katu ka kali. Kito ki phla ne mano kita kiba ki ju supply ki kyrteng jong kito kiba? Ki don ki kyrteng kiba ngi la shim, ki kyrteng jong kine kiba ngi ïoh bat mynta sngi, naduh kiba pyndonkam ïa kine bad kumjuh ïa kine kiba supply ngi la shim ïa ki kyrteng. Kumba nga la ong ïa phi mynne sa shisien ba kine ki briew kiba supply ïa une u drugs ki dei nangne napoh Lum Survey, nangtu na Ajmer, na jan Ajmera Marbles, bad kumjuh nangne napoh Mawprem bad nangne Jhalupara. Kine kiba jylla ruh ki don? Ki bun ki bar jylla. Kiba bun ki dei nangne napoh, kiba sah nangne napoh Them Kharmator, katkum ka jingkylli ka jong ngi nangne Punjabi Line. To ma kumba ngi tip ba ka bor jong ka aiñ sngi pulit ki don ban leh nangta mynta, hynrei phi kum ka seng phi hap ban mih hi. Kaei ba phi don ban ong nangta? Phi, ka long kumne, haba na ka por sha ka por, kam dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba na ka liang ka seng ka la shim ïa kane ka sienjam. Ngi la ju ïohi na ka por sha ka por haba ngi kum ki dkhot jong ka seng ngi hap ban mih hi sha madan. Ngi la don ruh ka sien kaba ngi la ai jingmut sha ka sorkar, ngi la leh ïakynduh ïa ki bor ba dei peit. Bad kumjuh ïa u SP. Ngi la leit ban ïakynduh ïa ki ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Hynrei kaei kaba sakhi, kumba ngan shu ong biang sa shisien, kaei kaba jia ïa uto u khynnah hangtei hapoh PB, ka jingshah knieh jong u ïa ka pisa hadien ba u la leit ban ujor ïa kata ka jingujor ka jong u. Hynrei ngi i pynban ba ka tnat pulit kam shym la shim khia kum ïa kine ki jait bynta. Bad ka long kaei kaei sha kaba sngewsih ïa ngi kum ka seng, ba ngi kum ki khun samla ngi hap ban mih hi sha madan tad haduh ba kane ka jingma kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew ka la poi sha ka jingma kaba la nang jur shuh ka nang mih ki sngi. To phi shim ne em ba ka jingjyllei jong